Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Da ka jingsngew sarong ïa ka jingïoh khur takma jong ka samla Aiban Kyrmen Wanniang ha ka jingïakop ïakhun kti ha ka National Arm Wrestling Championship 2025 kaba la long ha nongbah Thrissur jong ka jylla Kerala. Kata naduh ka 28 tarik u Jylliew 2025 haduh ka 2 tarik u Naitung 2025, na ka liang jong ka Dorbar Shnong Seitleh Nongstoiñ ryngkat ka Seitleh Sports, Social and Cultural Youth Organization ki la pynkup burom ïa ka samla Aiban Kyrmen ha ka 16 tarik u Naitung 2025. Ha ka jingïalang pynkup burom la sakhi lang da ka District Sports Officer jong ka West Khasi Hills District ka Kong B Syiem, kaba la long kum ka kongsan ryngkat ka jingïadon lang u President jong ka West Khasi Hills Arm Wrestling Association u Bah Aiban Lumlang Marngar, u Sordar ka shnong Seitleh u Bah P Ïawphniaw bad ki dkhot ka Sports Club. Ka samla Aiban Kyrmen Wanniang ka la rah ïa ka nam jop da kaba ïoh khur haduh ar tylli ki takma rnong lyngba ka youth category. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657838.